Ka National People's Party Southwest Kasils District hakas ngibaar kalami ban pensyai pajba bakajing persya ILP da uba rowel lang do ubreu presiden ke NPP mau kerwat kamdai satya kasur jong ka parti Henry kadai ke jis ngeu shimet jong u habakran bat kilat patai kubor u presiden jong ka NPP Southwest Kasils uba kit borlang nong rem ulong bana kaliang ka parti hi ka pensyai bakate ke jingkren jong uba rowel uba deru UMLA berim ka mau kerwat kamdon jinga DEA bat ka parti có nghệ là cái liền chúng ngã sâu bàn phần bao hàng này ya ki cắt tu cắt này ki khubor ki mami haki này ki sngi haka be day bật cắt tu ka content ka ba i marwali ong ba kumba i persya mensuai LP hadu menta i persya te ngai i baladon cắt tu cắt này ru ki kan hon ki ba bu jingkeli yang i ki parti mo kum ka parti NPP hapo jong ka Mokorwat block unit pat kum juru jong ka Southwest Kasils district te kum presiden jong ka district jong ka Southwest Kasils district ngadon hang ni ban pensyai katu kat ni hak bedai pat katu ka jingkren jong i marwel te na kaliang jong nga ngasim ya katu ka jingkren kum ka jingkren ka ba simet hi jong i marwel kam na dei kata ka bang isim na kaliang jong ka parti lain hang ni te kuma piu ipat na kaliang jong ka parti NPP ba ngatrai barok ngia kan mau ba datang ka parti NPP hapo jingilam jong isar Konrad ke sangma kumu chief minister ki balashim sundon ya karai ban ra ya kan ka mat jingi kren bat ban pasru ya kan resolution sundon hapo assembly ba ki kwa ya ka ban penyo no ya ka LP yang ikum ka jela ya kani ka jing dawa ka ba ki babun balang ngilai ya dawa na ka por khamtam nadu ki sang samla bat mangiru kum ki nongsong snong jong kane ka jala ka chungi tena kaliang junga ku presiden jong ka Southwest Kasils district NPP unit sa sisen nga soban ong ba kum ba ka sarkar hapo jing yalam ka National People's Party hapo ka jing ka leadership jong isar Konrad klasim ya ni ka manta da ka ba syai kedar ngan ong hang ni ba ngi kersan teli telan ya kani bat ngi kwa ba ka jingi khon jongi ban penyo ya ka LP nam ta ka state kan ur long no kloi kat bala kata ka jing angnut ka jongi bat ngan ong biang sa sisen ba ka jing kren jongi marwel hang tu ngaru ngalapet bahaya ka video clip ka ba IEI ya ka interview ka ba jrong tengrai ha itu i line iba i ong ba i persya ya ka LP menswa hakapor ba ilong deputy chief minister bat kumjuru i persya menta ikham kata ai khandiat ru na hakbe dei bat ka parti hendai isim bet ya ka personal view ke jong u isim bet ya ka jing ngau simet ka jong u ikham kata ba kum u presiden jong ka parti jong ka Mokorwat block ibangi sudang penskam i ba insim haka kata ka parti lain te hendai isim bet ya ka ba ma i yang hakatu ka por bat ngangej ba hak tu ka sngi ka ba isya kali jing keliru isim ya ka ju ka nongrim ka ba i yang hak tu ka por ka ba idang long ku deputy chief minister te sa sisen ngingi don hang ni ban ong bangi kersan ya ka ILP hang ka state ku maladon babu yang ia ka jing keli ba hatu ka NPP Southwest Kasils district ka persya ni ka kersan ngi hang ni da ka pasai ngi kersan teli telan bat ngi sngo ban ong ba da long ka bala le ka sarkar ngi kentu bakin ya khon ban penyo kloi no yang i ya ka LP khana bakan long ka jing lat jing da nam ta jong ngi kirit pai jong ka jai penru jong hang ni po ka chala ka jong